Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpet, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, bapin yo kloy ki kubor na ke jela. Tang hadin ke jingkran jong pak prestun tumsong baki arpo artli kishnong hakathan block 2 ki hap sha Assam ke KSU North Khasi Hills District kala theting e bat pan phak tien halo ke jingkran jong pak prestun chpang block 2 bu de ban le homework shuwa ba un kran nama borok kishnong khasi hakati kathan ki em hakajala megalaya bat kimpa ban le sha Assam lopan chairu bangi day ban kan mau yus nam khakhandai spa san phuwai hakapor ba phya yak autonomous council jong united khasi jaintia bat Mikir Hills hangtu ngila banyu isha lamba ki kot kisla bak Mikir Hills kade shadu khmat jong kisnong umat kabade shakhmat kawa umyam bat idon tang kumba khat pratli kisnong kamde arpu ar kumba ong uba prastun bat kita ki khat pratli kisnong takabor ki basha penhab no shaka block 2 bat uba prastun ude ban pule bhaya kate ka kot jong usnam khakhandai spa san phuwai bat banle homework abon kran chakipai ba kabalong kum ka jing pendu man siam yaki namar banchuang bakini khat pratli kisnong ki de ki badan sha Assam kalong ka babakla namar kamdan kono kono koroi ka pa ka baki pat ba ki yo jing mentoy na sarkar Assam wat ki epic ki don bej sha megalai yo i lamba ki YouTube jong ki channel jong phi ki bapher ba nakliang jong u menteri sumut menteri ba person tensong uong ba kini ki artli kisnong ki hap sha Assam te naliang jongi ka seng bangi ko man pensyai ngathai phine man kanmau yo usnam ka khnai spa san kuai kade khapor ba phya ek ni ki council autonomous council jong ka united khasi anjantia bat ka Mikir Hills angtu ya ka kot yo ishai ba la tho ba ya ka ni partition jong Mikir Hills kaya shakhmat jong umat kabade kawa ban poi shakawa jong umyam kabade syati ki than shakhmat umat umlaper te kini ki kamde kajing baklaru kamde arpu artli shnong kidan tang kumba khat pratli shnong kini khat pratli shnong da ka bor jingsha klon ban encroachment kila panhap no shapo ka block 2 te kai ka bang so ban ong ya u sumut menteri rong ba ka kruwa ka basai ngatrai pidon kam ban le humok bapatam ya ban pule bhai ti kot usnam ka knais pa san puai namar ban shuong ba kini ki shnong ki khat pratli shnong ki dei badon sha Assam kalong ka babakla namar ba kamdon kanu ka ba ki development ki bafer baka Assam ka shai ai shte ki thad but hadu mentaru ngiu ba lada ki donru ki katu kanne ki bun ki bangi ngiu ru jong ka meklia ka don but what ka school jong ki suru ka don hakte po chatalong te lada ngi pet yak kum ka Mikir Hills hoi ka don kata ka jing ai po usnam ka khnai spa san puai lomba jong governor ba yakini ki chaka langat shapo jong ka Mikir Hills hendrai lar pipet ba kum ka jing tho ban yo iru ba kadon bala mention hang tu kade shakhmat jong umyam tenga try bangin ya keren tang manla jenhau ba kini khat pastli kisnong kide shapo jong ka Assam kalong ke hi ki bakla namar ngan penkenwa biak bat ngatip ru lomba kiru teman ki bangilai kundu nadu kisnem menshwa ki ba khat san snem khat ar snem ai kila juong ba kita ki kot ki bla sign da kita ki governor apor phya ini ki autonomous council kadai ba claim ka concern lani ka will jong kini ki pai ba khasi ki jugi ki bodon shite kisnong te la phi sutu ya kata bat lada phiong ba kangat sha Assam phi de kli shona ki pai ba la ki pai ba ki jongi ki khasi ki jongi ki kwa mandon sha meklian ne ki kwa mandon sha Assam kata kadai ke jingkli ngabu sha ba pastun tensong ba don kam ya phi ba phile humok don kam ru phile sha po fil phile sha umat phile sha umkli sha madbang bat kumta ter ba phin sutu ba ka will jong ki pip ki breu nadu shwa ka knais pa san pueru ki dei ki bakwa mandon spo meklia bat hadin ba phia tho iti kot lumba ju governor ru knais pa san puai ban perngat sha Mikir Hills ru ki pai ba no shrong hangtei ki don ka jimbitar bat ki don hajingele hadu menta meneru ba ki kwa bai mandon sha meklia bat nganoi phi ki pai ba nadu tiksnem hadu menta kim khamshong klikti bat ki yakun bai namta ka hok ka jongki alor ka border oppose ka ba ngila kelilang no disiru ka ika propose naliang jong government bat nakaliang jong ka district administrative company bat kumbang ila yo jeng tipru lemba ka jingkran jong ba prestun ba ki
BOP kin poi spo right terso but syapo snong tharang te kibreu nakti snong kilapon paul pa ya kajing bitar bakim kwa bakin don hakti snong nomor di snong ki ba shong sain andre ki sunjuk ki nomor snong jok kini khatpritli snong ki kwa ba kandon syapo umat bat syapo umtli te naliang jungi kum kaseng ki syuru ngi ai ya kajing kersan ya ki sunjuk ki nomor snong andre bat hajuk opor so ban balada kwa banbu syapo right terso syapo tharang andre umla banbu sya umat lani syapo umtli ngaso kalong ke iki babakla namar baka asam menta kala don lupa hapo ki BOP kala don hapo umru kala don hapo madan ungwang kala don hapo umat umlaper te kini lai tli kala don lupa nagliang jong ka asam hari nagliang jong kami klia ka kwa banbu syabar jong ke blok tu kabade syapo right terso bat syapo tharang te lada ka government jong ka jela ka jungi ka sibkhia umde shu benong tang arteliru da ka banbu bu hadu sandu teliru ki bade si thain madan umbang ki bade syapo umteli ki bade syapo umat umlaper ki bade hapo jatolong bat kumta teter balada don kam ya kaman power nene don kam ya kinong tre ban krishnai te ki kam bakin sa ban tolong ya ka BOP neliang jung ki dekat ki jungi ban pora jung tung ki kloi ban tre mon sobha ban krishna wat laong ban ap pahararu neliang ki dekat jung kaseng hapo karat nyong tung bat hadisik bat jelai berhoi ilong ki bakloi ban don mentalang ki nrei ban ong pat ban bu ya ka BOP hapo tharang bat harat terso kalong ke ge babakla bat kam namdan kanu kaban ai jimuntoi pai ba nok snong sa te than ba ya ka jingdon jog ti BOP balada kran ha ko mol snai oposu mau pi kini ki jaka kimde shu benlong tang ki opos kala de ben kala ki police station ba ki man power ki de mendon om dunai ki lai pos sapongot ba kin suthu ba ka ika kamram gojuki ba ki don hapo ki khaput ban ai jingeda ki pai ba seti ki than balada ai jingeda kum kani ka jingjia po umsau lum darbar lada ki jinga ka lada ka jing ya step jong u border magistrate bat jong ka opos nang tai thrai ka ramdon kanu ka jing threat jong ki tu ki pulit Assam lane nak po jong ki state forest Assam benun threat ya ki shadu spo ki snong hapo umsau lum darbar